ngakwa banteng subhabeng phi sha ke jing puli piang jongi ya ke khubor na ktien ki jong blai kane ke miet ke baar ha ba nya pulut por banya puli piang ke khubor na ktien ki jong blai rengkat by pastor evangelist forget me not langshan ngakwa banteng subhabeng phi ki porlok ki bala yeso bat ni nen ki janmet ki bala yeso biang bat ni mata ki janmet ba kumjuru porlok ki batak shia so tmai bat ni mata ki janmet ni kwa ban pleng subhai phiro gur kom karpang kwa ban pleng subha biang ki por nge ching nang ne nong stein bat na ki jaka ba pher jong blang 70 rikasi ba jantia ka team ka jongi ka dei ngila jan shiyeng ka ka dei team ko ba ina pulut por ba nya pri ya ka tin jong ble lem bag ni ta yo nam tak tik porlok ba ya short mai ba ni mata ki janmet bar khubor ka ba nyo sngo mata ki janmet ka dei lasa nar phai ki hukum lasa narpna yaki hukum ting nyadwai haswa pengyo sngoy khubor upa jabham nang ni kwa banai ngu eme nam ta kani ko por se sen pat ha mangin la ban ya pulut por biang badu shakri jong me ha ban ya pulina ktien ki jong me ni kwa banai ngu eme nam ta khubor ka ba me lapan khre leng ba jong barangenge balom bagane ki jan me se sen pat ngi an pandap bat an sa de ki jingker khu jonga benang umta try kat bangi yo skau khubor yara pi bagin pan khre I don't know jongi ban ki khat mun sim jumi se sen pat ba un simti ki jingmo je khat jongi I don't know jongi bat bagani ko por kan no go jong u habo hak ba un hikai shengi ek jing shisha jong ten ki jong me yara pa try ba an habang le skau ni khubor ni jan met an pan klai jingmo je khat ki jongi ban bu ek jingmo jongi haki hukum ki jong me bat ban bu ek jingmot jongi hamiu blai jong benang derma patrai pop jongi se sen pat by brok ni pan teng jong Jesus Christ amen ni por in yo snow ye jing roi team song ba jing roi team song ga ding ni la jan shiye Shaling kirom hari jingkura Don kanong ba bagoy bablay usumar On the kick jat batat haklir lom ging poy Yin iyala kasang jing hon ro kan roy Ngila jan saying Ngila jan saying Kniting tabakala lupa natai Kmika burom naki kedop kapernai Ngin sayo Letrusyan bat ngin om shepting Snap angel Kiarwai ngila jan saying Ngila jan saying Hakita prophet mensem layatu Garang baba pulau surok dak seru Dajing motor baben ngila banyoi Kendra damau jasper ying chong lap deni Ngila jan saying Ngila jan saying Kniting tabakala lupa natai Kmika burom lagi kedap kapernai Ngin sayo Letrungsyan bat ngin om septing Snap angel Kiarwai ngila jan saying Ngila jan saying Dito sa bodong bakin yogen banleng Hukum ublay kilan yu Jesu kingen
jing wai ka jing ben bat ka jing ya ro Nila jan shaye Nila jan shaye Kmi jing tabakala shalupa na jai Kmi kaburo nagi kedop kabernai Ngin sayo le trung shen bat ngin om shepti Snap angel kia roi nila jan shaye Nila jan shaye Ku parangnya semaya ni hanta Hagarika jing sai blalai na jing ma Tupian kubor ublei bacanya hau Anda Jesu unwan pin yo lebat Nila jan shaye Nila jan shaye Kmi jing tabakala shalupa na jai Kmi kaburom nagi kedap kabernai Ngin sayo le trung shen bat ngin om shepting Snap angel kia roi nila jan shaye Nila jan shaye Yero yo try namar ba ulong ubha hakani puan ngadap lagi jingkmen sa sin pat ban yewer bat khot snup hai pi kat bangi pule ya kani ke subject hakani ke klimat ke subject ka bang kwa ni samat pi hakani ke puar kalong lasa narpna yaki hukum kalong ka we ni ke subject ka ba pun kulmari ke ba bon ki kristan hakani ke perthai te nga yewer pi ba pin chat score bat pila ban tho ikit khot pila ban pule daladi ha ba pi pech haki mobile haki ying sem je pila pidon hangno ba pin chat score ya ga tin ke chong play bar shwab ngin play ni subject to ngin dwai kokpa ujangi upa habneng hakani ke klimar atrai ngi wan biang hajan jome ni pendemrit ilade atrai ni long kinong pop to ma biki pop jingi baro da snam uji skris to priang yangi ni wan haka kerteng ke chong khon jome atrai namar da ka hok chung ula suspa balapen im yangi hakani klimat kat bangi pulih kini subject trying adwai men yelam me kijimut berkat jingi bat pen snotho yangi ya kani ke khubor bangin snotho ya ka kajing im jingi kerku ya baro ki perlop bat ki perangai ki bapet ya kani ke khubor haga kerteng bateng tam uji sungadwai amen haba ublei ula khot iki Israel na ka ri Egypt ka ri jong ka jinglam rao la ya lam iki ba kila kam se siliang jong ka durio basau bat anakila poi se ri klau Moses ula lekiu halor ulum Sinai banya kendu bat ublei bat Moses ula saupu si bat saupu met ula ai hau ya ki jing ya kita ki jing tha baki dei ban but ya kita ki an ki kanun ublei ula ai haki Israel kumba sau teliki hukum kaban nengkong kadei ka an jong ka jing sensyar khadar ngan bu ha ka screen bat pinyo i yakini kit khot bar ka hukum ka baar ka ba ublei uai haki kalong yaki hukum jong ka jing kenya jing kriam ha Leviticus khandriu kalanong pinsyam yakane bat ka hukum ka balai ka ba ublei uai ki kalong yaki an jong ka jing ko jing khia baki don kam ban but kum ki briu jong blei namar ki long upai lang uba kerpang bakin suma reladi bakin om bam kinom di kum bam ki weipat kinom mani blei thau nanta ublei ula ai pat saka wei de ka an ka jong u ka balong ki si pheu teliki hukum bat ublei ura tho daladi yakini ki si pheu teliki hukum ya ka ba ula tho da ki simpri akti ki jong u bat ula ai ki ha Moses umla ban tho ya ki hukum ki badai ki jong ublei bat ublei ula sya ba Moses un tho tang ye ki ai ki badai bat ke jing la niam bat ki jing sensyar khadar ha ni ke perthai kumta Moses
ula shim ya kita ki artli ki maulang keniap habran ki sphe hukum ki jong ublay hagani kapor nginya puli sapang ka wei na kini ki hukum ya kabala penduk pendam ha kapor kaba Yesus Kristus ulawan ha kaba ublay ulakot ya Moses halor ulom Sinai ublay ulapan pau ha Moses ya ki ba udrei ban le bat ka wei ni ki ru kalong ba ublay ulapan pau ha Moses ya ka dur jong ka tabernakel ya ka dur jong ka jaka kentang ba Moses un thau thik kum kata ka ba ublay ulapan I hu Exodus kalong ka ba arpusan gat khot ka ba phra bat khandai phin shem ni kani ublay ong tu kin thau ka jaka kentang janga khnang bangan yo shong ne hapadeng jong pi balai ublay ukwa ban shong ne hapadeng jong upai lang ju namar ka pop kala penya khlat yangi na ublay bat kala penya jingai yangi na ublay ngimla bani kenduk mar khmat bat ublay ulap tha iki ban thau ka jaka kentang bat kat kum kat khot ka ba khandai kat kum kita barok ya ki bangalapan I hame ya kata ka dur ka tabernakel bat ki dur ka jingbo jong ka baro kum ta phin thau ya ka phin semru ya kani ha ka Hebrew kolong ba phra khot ka basan ba ublay ulapan pau ba Moses ya ki ki ba udai ban le ha ka dei bat ka jing kanya jing krem bat kini ki jingla niam jong ki jiu mantang nya puli sapang ka hukum jong ka jing kanya jing krem kum no laptha ya ki khon Israel haga tu kapor haga ba pinsyam ya kani haga kitab Leviticus nong ba khanriu ya ka jingtha jong ublay ya Moses bat iki Israel bakin pendep ya kata ka jingla niam habe dei bat ki briu haba ki lepop baki hapan wan ra da ublang bat ulang brot ban kenya hakta ka jaka kentang sabar jong ka don kata ka duan jong ka jing ai mo thang bat kin kenya hang ta ba ubriu u pop un pla ki pop jong u ha ta ulang brot bat iki pop jong u on yo ban map bat on sa pen kho yu una ka pop bat ka pop jong u lara syapo jong ka jaka kentang bal sunrek ha ka perda jong kata ka jaka kentang kum ta la pen kho ya ka pop jong ki briu ha ka testament ka barim kani kedai ka hukum ya ka baladon nadu kapor ba u Adam ulahab syakapop lara pipuli ka Genesis kolong ba lain khot ka ba arphoi ba ublay ula thau yaki ka jan kup sni ba la pen kup haki ka ba long ka jan kup sni langbrot ba ulang brot ulahab ban yap ha ka jaka jong Adam bat ka im bat Noah ru ula kenya bat ula kriam bat ula le kini ki jingla niam yo I ukan u Abel ru kila bot ya kani laitno ukan u bla kenya ra ki so bat ublay sim la priang ya kata namar sim la ai da ulang brot habri bat ka jing kenya namar ki pop namar ukhon lambrot u haban mi isnam ban map ki pop ki jongi bat ngipet ya kani ter ki khon Israel baru Abraham ru ubot ya kani ulek ban kenya ya ukhon ju Ishak Henry u langbrot uba lami hapo jong ka sanyum ula yap haka jaka jong ukhon ju ka ba yang parsi haja ka ban yap mapi manga ba u Jesus Christ ukhon lambrot jong ublay uba kit no ya ka pop jong ka perthai ula yap ya pli na ka mata ki pop ki jongi hagapor ba u Jesu ulawan siya kani ka perthai ba u Yohanes ula sedang jaga kam ya lap jong u hari klau ba yo I ba u Jesu uwan siya u hakata ka wa ya ka ban penbaptis u Yohanes u I u Jesu Yohanes I we ar khandai u ong hakmi u khon lambrot jong ublay u ba kit no ya ka pop jong ka perthai u Yohanes nong penbaptis u I ya u Jesu kum u khon lambrot jong ublay uba kit no ya ka pop jong ka perthai ya ka pop jong phi bat ya ka pop ka jonga u Yohanes u I ya u Jesu kum uta u khon lambrot jong blay uba yap shabar jong kata ka jaka kentang uba yap halor hakata ka duan jong ka jing knya ai ngo thang ban penyesuk nam ta ki pop ki jongi iwei pa iwei hakani ka perthai bat u Jesus Christ ula pendep nya ke jing le niam ka bala le ha ki niam ki rukom jong ka testament berim chapang ka jing knya jing krem ngin ya pet menta chapang ki ni ki jing knya jing krem ya kani ka hukum kumno lasa narphna yaka habangi puli ha ke Hebrew kalong bapra gar khot ka bahanyau ka Bible ka ong namar lada kata ka jutang ka banengkong ka lalong ka bom duna on om dalawat jaka ya ka baar
ka tin jong blei ka yathu yangi kata ka jutang ka ban nengkong ka dei ka jutang da ka snam ki belang bat ki masi kertong berkata ka jutang ka ban nengkong kala dei kata ka jutang ka bala nang duna kala nang du borno bat menta don kami kata ka jutang ka baar ka balong da ka jingyap u khon lam rot jong ublei u bala siu spa ye ka parthai da ka jingyap jong u bat da ka snam ka jong u Hebrew phra lai ka ong ka jutang bat thamai u la penlong rim ya kata ka ban nengkong ti kata ka ban nang rim bat ka ban nang temen kala jan du no u apsal pol u batho ya ka Hebrew u ong bakata ka jutang ka ba thamai mentang gi don kam namar kata ka ba rim kala do no bat kala nang temen bat kala rim kam don kam shu yangi bangin bot ya kita ki jingknya ki jingkrem ni i ba u blai u ai ya ki jingknya jingkrem na do kapor bala hap u briu sha ka pop bat kumta ki ba bon ki briu ha ka perthai kila kenya kila krem bat ni i ba ki ba bon ki briu menta ki Hindu bat ki waidi ki briu kidang kenya dang kriam bat ki briu hakari khasi jongiru kidang kenya kidang kriam namar baki bot ye kata henry ke khubor babhan na kapata jongphi bat jonga ba u Jesus Christ ulalong uta ukhon lam rot jong ublei ladangi nge haka kerteng jong u bai ki pop jongi omdon kamshu ban kenya da ki belang da ki masi bat da ka snam jong ki mrat namar ke jingyap jong Chris kala biang yangi iwei pa iwei kani kalong ka khubor jong ka jing kentu ka khubor jong ka jingkermen bar ka khubor jong ka jing aimen sim yangi ladangi dang don hakini ki benta jong ka jingla niam ka khubor ka ba ublei ukwa ban yasam chapi ba u it yapi bat yanga lada don na pedeng jengi ki parlok jengi hari khasi ki bapet yakane ka khubor ka long na kapta jongpi ba u Jesus Christ u kit ro ki pop jongpi om shu ra ka snam jeng ki mrat om shu ra ka snam jeng ki blang ki masi ki lambrot hare ka snam u khon lambrot jong ublai Hebrew kalong ba speu ka ka basau ka Bible ka ong namar ka bomla ya ka snam ki masi kertong bat ki blang ban kit no ya ki pop ka Bible kay thu ingi baka snam ki masi ki blang kamla shu ban kit ye ki pop jongi namar kata kala poino kata ka jingkut jongka namar ba ublei ulei thu ba u Jesus Christ unwan nado ka jingtho jong ki noi thu alpa kumang le pulei ha ka subject ka ban nangkong ba ka jingtho baro ka flash u Jesus bar ki jingla niam ha ka testament barim ki kdeu shapang ka jingyap u Jesus Christ ka jingyap jong ki lambrot ka jingknya ha ka testament ka brim ka kadeu be sha ka jingyap jong ukhon lambrot jong ublai uban kit ya ka pop jong ka parthai kolosai kalong ka baar ka khot khat sau hadu khat nyeu kani kalong ka wei nikit khot ye ka babun ki para Kristan ki sneu thu bakla mentang ni puli hani ka ong habala la pendam no ya ka kot ke jingkular bala tho hakiniam ki rukom kabala le persya yangi kabala long persya yangi bat ula wen no ru ya ka urasa nar ya ka hakading phna ka Bible ka itu ingi haga por ba ye Jesu la sa narphna la pendam no ye kata ka kot jong ka jingkular bala tho hangno hakiniam ki rukom bala tho hakiniam ki rukom la pendo pendam ya kani la tho da Moses syapang ka niam ki rukom jong ka jingla niam jong ki jiu bat u Jesus Christ anda ulayap anda ula sanat pna hanta kata ka jingkut no jong kita ki an ya ki ba Moses ulatho ngin nyepet ha kanu kerkom ya kini ki jingtho la sanat pna don ki bri ki baong bala penduk pendam ya ka sipeu hukum jong ublai ya ki sipeu tli ki an ki ba tho da ublai handrai ka Bible ka don bani thu yangi lanangi puli naka Deuteronomy kelong ka balai huwei lenong lai huwei hadu arpus sau hadu arpun riu kedekon kalau jiaro anda Moses ula waino ya kebatho ya kiktin kani ka hukum haka kitab habanda pendep yiki ka Bible ke itu ini ba Moses ula tho ya kita kiniam kirukom jong ke jingla niam jong ki jiu jong ki Israel haka kitab
Kadon kata ka hukum balato haka kitab ya ka balato da Moses bari ki an tenrai jong ublay ya ki ba Moses yu I haka jaka kentang habneng ki don hapok ka sunduk ke jutang bat kita ki dei ki balato da ublay haki maulang keniap sim lato da ubreu bat Moses utho tang ye ki an jong ka jingkya jingkrem ki an jong ka sinchar khadan bat ki an jong ka jingko jingkhya kum ki breu ki bangi don kamban bot ye ki ne nang tak dekat Pak Rufusan ke ong bau Moses ulah hukum ye ki lebi ki baya ba ya ke senduk ke jutang utrai udaong tu sim ya kini ke kitab ke hukum batu bu ya ka haka kerung ke senduk ke jutang utrai uba blai jampi bahkan long ka saki bahkan long hang ta ken kum ka saki persya yame Moses ong ya ki khon jong lebi namar dei tang ki briu na ka jat lebi ki bala ban long ki lengdo bat rang ba lengdo ha ka jingle niam jong ki jiu ban penya ya ka kam jong ka tabernakel bat kini ki khon jong lebi ki lengdo kin sim ya kita ki an jong ka jingknya jingkrem ki bala tho da Moses ha ka kitab ban bu ye ki hakrung jong ka sunduk ke jutang ban bu ye ki tang nasat hapo jong ka namarkan don ka por jong ka jingkut jengki ba on sa weng no eki on sa sim no eki nang tu bat hangta ka Bible ka ong bakan long saki persya yame haba ubreu ule pop upen ken ye ke an ten rai jong ublei ki speu hukum u haban yai ban but pat ya ka ne ka bala tho da Moses ka hukum jong ka jingknya jingkrem la ai ya ka ne ka an jong ka jingknya jingkrem na mar bala pen ken ya ki speu tu ki hukum jong ublei ba ki breu ki haban kenya ban krem na ka mata ki pop ki jong ki bat ni puli ha ki kolosai kal nong ka ba khat kalnong ka ba ar khot ka ba khat san ka ong bat haba lala ulala lao no naladi ya ki jingse char bar ki bor ula that rong ye ki ha ka ba pau ura risa halor jongki haka por ba u Jesus Christ ula yap halor jong ka ding phana u Jesus hangta ula lao no daladi ya kata ka bor jong kini ki jingknya jingkrem ula lao no da ka jingyap ju ya kini ka an ka bate ba khum ka ba ki jiu ki hapan bot ha ka jingla niam jki ban pan long ka jing yesuk nam ta ki pop jki harai u Jesus Christ ula sa nar phna ki da ka jingyap ju hlor jong ka ding phna namar ka jingla niam ka theo ya ka jingyap u Christ halor ka ding phna bar anda u Jesus Christ ula yap kitaru kilau poino syaka benta ka kut jongki ba om dan kam syu ye ki jingknya jingkriam ba kila kut no ka Bible ka ong hani ba uda risa halor jongki haka u Jesus Christ ula risa kumno u Jesus Christ ula risa haswa ba undkut mensem yonis khat khandai lai pheu ka ong temen ba u Jesus ula sim ye ka ba jeu ula ong la pendep u Jesus Christus swab undkut mensim uong la pendep lut ye ki an jong ka jingknya jingkrem la pendep lut ye ki tu ki jingla niam jong ka testament barim da ka jingyap jong u kila poi no syaka bakut bangim don kamshu ya ki jingknya jingkrem namar u Jesus Christ ula IT daladi halor ka dingpna kum uta ulang kenya u bakhandu ban ma parban siuspa ye ki pop ki jong u khon beriu ha kan ki parthai u Jesus Christ ula perta la pendep bala pendep sisya ki bakila poi syaka bakut no jongki kalau saya arkan riu ko ong namar kata what I ba unuru un bisar ye pi ha ka babam lani ka badi lani sapang kasni jingkhawai lani unai thamai lani kasni sabaton u apsel por utho ya kani sa ki nong kolosai namar badon sibon ki nong hikai naka niam jiu ki bala wanrung haka balang Kristan ki ba ong ya ki Kristan balada phi kala Kristan phi haban bot ya ka an jongi ki jiu pihak ban kenya pihak ban krem pihak ban bam ya kata kadok kenya pihak ban bam kita ki jing bam bat pihak ro ban otcher bat pihak ban rakhi ya kita ki jing khawai niam pi syapang kita ki sni jong ka jing khawai niam bat syapang unai thamai namar ki jiu manla makut ubnai ki sat panlong ya ka jing khawai niam ki aingo ya ublai kat kum ka jing
Thọ men barim bat syapang ki sabaton jong ka jingle niam Henry u Apostol Paul u ong yaki wat aisyu baki briu kini bisyari pi halor kita namar kini kila kutno bangim don kamsyu ban but yakini u ong syakin nong Kolosai baru ong syapi sangaru larangi dam don hakini kiniam ki rukom jong ka jingknya jingkriam bat u Jisu u i yapi bat enga dan si bon ki para Kristen ki basnoto yakani ki ong balasa narpna ya ka sabaton ka basisin sitayaw ka sabaton jong ka jing syongthai om simlasa narpna Henry ka ni upol ukren sepang ki tu ki hukum jong ka jingknya jingkrem bar ki jingla niam jong ki jiu bar ki tu ki sabaton jong ka jingla niam halaki snem bar halaki ayom larangi puli kat khot ka bakhat nyau ka ong ki balong ka serngiu ya ki ki ban sawan Henry ka met kalong ka jong ukris u Apostol Paul u ong bakitu barok ki longkum ka serngiu bat ka met ka basisa ka dei ka jong ukris ki jing kenya jing kriam nado ka testament barim hado ka jingwan ukris ki long tangkum ka serngiu kitu ki briu ki ba im ha ka testament barim ki pet syapersya jong kadap ba ki kermen ya ka jiwan jong Jesus Christ ba ki nong itu alpa bat baro ha ka testament berim ki ngai bat ki pet syapersya da ka jingyap jong Jesus Christ bat ki yo ya ka jo ka jingma ha ka testament berim hado ka jingwan u Christ namar ukto ukon lam brot bat ka snam jong ka theo ya ka jingyap jong Jesus halor jong ka dingpana ti menta kili ngili i ya ka met ka basisha ya kata ka jingknya ka basisha ba u Jesus Christ u lapan pau daladi bada ka jingyap ju lapan kutno iki baro om dan kamsyu ban penyap iki belang ki masi om dan kamsyu ban penyap iki lamrot bangin thet namar ba u Jesus wala ai daladi dala ka jong ka jingim ju ban siuspa yangi iwei pa iwei naka pop baro ka bangin le kumta u Jesus ula penkut ya ke jingknya jingkrem da ka jingyap ju bala sanar phna ya kita ki hukum ki belong tangkum ke serngiu balai don ke serngiu bonsin ka pau namar badon ka met ke basisha larap hipet ha ka por basit ke sngi ka ying jongpi ka don ka serngiu balai mi ke serngiu namar bakatu ka ying original ka don baka sami ke serngiu bat ka serngiu kan kut ha ba don kata ka ying kum taro ki jingknya jingkrem kila kutno ha ka jingyap jong ukris bat kim don kamsu ya ukristan Hebrew kalong basip heu khot ka menengkong ka ong namar kata ka hukum ha ba ka don tang ka serngiu kita ki babha ki ban sawan om kadurhi jong kita ki kamla lanu ro ban penjanai kita ki ba wan hajan da kita ki jingknya ki jo halaka snem ka snem ya ki ba aingu halaka sni kaktin jo blake ong ba kata ka hukum ka long tang ka serngiu hang ni bon ki kristan ki snotho baklai ke ni ki ong pet ki chi hukum ki long tang ka serngiu Henry u Apostol u nongtho ya kani ke Hebrew u ong ba kata ka serngiu kata ka hukum ka belong ka serngiu u kedeu u kren hani sepang ka jingknya jingkrem sepang ka jingla niam u klem kren li u klem ong hani sepang kata ka jing song that ani ka jing song sngi ka ba sisin sitayau lani u klem ong sepang kata ka hukum jong blai namar ha ka sipe hukum om don jingknya jingkrem ka ba tho hang tu Henry ukreu bet syaka hukum jong ke jingla niam bar ki jingknya jingkrem u Jesus Christ ula wan syaka pertai ban penkut ya kita barok da ke jingyap jeng u kalatia kalong ke basau khot ke basau ke ong Henry haba lajia ka ya ka biam u blai ula pha ila ukon ya ubala khana ke briu ya ubala kha hapo ka hukum ya u Jesus la kha haka por ka biang ula wan se ka perthai haka por ka biang ban pendep thik ya gitu ki jing thulpa jong ki nong thulpa haka testament berim ban pendep ya ka por ka bala bu da ublai ba gitu ki jing knya jing krem kila kutno bat ya u Jesus la khana ka breu ka long ka miri bat la kharu ya u hapo jong ka hukum jong u Moses
ba u Jesu lakhai una ka jaj Juda ba iki briu na ka jaj Juda latip iki kum ki jiu ba u Jesu urei u jiu ba ulahap ban pendep yeki rukom ba yeki niam jong ka jing kanya jing kriam ba hakapor ba u Jesu lawan ra asya ka temple u Joseph at ka Mary kilawan ra e ka jing kanya da ilinkur namar kilong kibaduk ba kumtaro kilawan ya kaban pendep Hiro ya kata ke jing ot share ya u Jesu kat kom ke niam kirukom balatho haki anjong u Moses bar u Jesu ula pendep ikta hakapor ba ulawan syakani ke perthai bar u Jesu ula perta ko mangipuli mene la pendep da ke jing yap ju la penkut la pendep ya ke jing knya jing kriam ya ke jing ot share bar ke jing la niam baro hak testament barim bangiron kam ban nget hak kerteng ju ba on pen im yangi naki pop baro ki bangila le hakani ke perthai ya ka ba usoitan ulate mrau yangi hak jing te jing khom hak jing karni ba hak jinglen ke jingi da ka jingyap jong Chris lapan im yangi Efesos kelong ba ar gar khot ba pra ba khandai ka Bible ka ong kum ne namar da ka jing ai a lapan im nyepi da ka jing ngai ken ka taru om na pihi ka long ka jing ai ublei da ka jing ai a jong ublay ya ukon jo Jesus Christ lapan im yingi nakapop baro ka jing ai a jong ublay bangim don kam syu ban siu dor ya ka bangim don kam syu ban thit belang thit masi bangim don kam syu ban thit ikilam rot manta lada philip ka wei ka pop ha ka sisni pihak ban thit wei belang pihak ban thit wei belang rot bat kilalong kibarem hakini kisni handring gim don kam syu ban thit ya kita namar ba u Jesu da ka jing ai a jong u ila ka jong ka jing im halor ka ding phna lapen im yingi ban ngidon kamro e ka jingat ban pediam ya kata ladang ngim don ka jingat ban pediam ya kata ka jingyap jo u nginom yo ro e kata ka jing pen im namar ka jing ai a lada don manu ba ai a ye pi ya ka no ka tiar ya ka no ka jing ai hedel lada pim don ka jingat ban sim ban pediam ya kata pinom yo e ka kalong ruk kaju haga juk kerukom ba ublayul ai dia ukon ju Jesus Christ lapan im ningi da ka jingyap ju ba da ka jingai e ju harela ngim don ka jingai ban pediang ya kata ngiran long hi ke belaja bat ke beladu ya kata ka burom ka jung blay ka Bible ka ong kataru om napi kalong ka jingai ublay om da ki jingle jungi ba unu un sngeu sarong om de da ke jingle bha jong pi ba pen im ye pi om de da ke jingle jong pi ba phila ban yo ka jing pen im hare de tang kata ka e ka ba u Jesu ulale tang kata ka bala ban pen im yingi hare ngi don kam ye ka jingai ban pediang ya kata ka jing pen im e jong Chris na kam ta ki pop ki jong pi ba jonga ngi pai ha ka testament barim ha ki jingle niam ha ka por man barim ki briu ki knya ki kriam ki le niam ban pen yesuk nam ta ki pop jong ki Henry mentang ngimdon kam syuk ban thit belang ngimdon kam syuk ban thit masih ngimdon kam syuk ban buat ikini ki jing kenya jing kriam nama u Jesus Christ ulalong uta ulang brod jong ublay ukhon lam brod jong ublay ban kit ban ba ya ka pop ka sang ka jong pi ba jenga wan sha u Jesus ba de tho ye u ka no ka pop ka ba pidon ha ka jing im ka jong pi Nengkom Petrus iwe arpeu ka Bible ka ong ya ubala temu nadu bompat seng norim ya ka perthai Henry lapan mi pau ye u hakiniki ya kiba khadu na ka benta jongpi ka Bible ke tho ingi haswa bo ompat seng norim ya ka perthai ya u Jesus Christ la temu lapa lada ubriu u hap se ka pop u Jesus u sim ya ka jingkit khle uta unong thau ula chim ke jingkit khle ba un yap yepli hajaka jong uta ujing thau lapan yap iki khon lamrot nadu ke testament barim nadu ke jing hap jong Adam ke im ki khon ki ti jong u Noah ul kenya u Abraham hadu ki khon jong Abraham ki Israel berkumta ka paushna da ka jingwan jong u ki kideu parsi ba u Jesu ken udei uta ubala thmul pa nadu bempat seng norimnya kani ke perthai ba ya u Jesus Christ lapan yap balasa narpna haka jingmut jongi ki breu namar ke jingle beman jengi namar ki pop ki wangilale kalapan long ya u Jesu ban kiu halor jong ka dingpna nakam ta ki pop jong pi ba jonga hanre da ka jingi ke jong blai
Bada ke jingmayan ke bapala ke jong blay. Ladon lepa kata ke plan of salvation. Kata ke jing kemu jong ke jing penim. Nado ba empat tau ya kene ke pertai. Ba ublay ulapan kre lepa. Ban penim ya uway pa uway ubreu. Ublaham siya ke pop ha kene ke pertai. Hebrew kalong ke basipeu rekod ba arbu pra arbu kendai ke ongkum ni. Ubriu ubala ibenya ka hukum Moses uyap no klem ke jing isnai naka ketin ar nilai ngut kinong saki. Ka Bible ka itu yangi hakapor jong Moses lada ki briu ki lepop hakapor jong ki Israel nila panong shua ke jingwan jong Jesus Christ shua ke jing sa nal pla ya Jesu uno ubriu ubal lepop bat ubam pla ki pop jong bat ubam kenya da uta ulang brot uba theo parsi ya Jesu ubam pla ki pop ju hak ta ka jaga kentang ubam simlawan ra ya uta ublang lani ulang brot haba ulepop ya uta ubreu laju penyap no da kebadon ki ar nilai ngut ki nong sakhi ki bi iya kata uni ubreu simla pendep ya kata ka jingknya ka jingkriam namar ba ka jingknya jingkriam ka theo ya ka jingyap jong Jesu Christ ngini pai kat khor ka ba ap khundai ka ongkum ni ka jing pensitom ka ba khamjur katnu pitharai kan dei uta ubalayu roj hapo ki kjat ya ukhon ublai bat bala nyau bam khoj ya ka snam ka jutam da ka bala pun khoj u bat bala leben ya mensim ka jing ai ka Bible ka ong kat nu tam pitharai ka jing pensitom ka ba khamjur bat ka ba kham krau ka long ya uta ubriu ubala nyau ben ya ka snam ka jingyap u khrisalor ka dingpna ubriu ubana kenya na kriam ubriu ubam Shemla bot ya da ka jingyap jong Chris ka Bible ka ong ba unhap hapo jong ka jingpen stom ka bakrau kung ba kitu ki briu ki bam kenya ha ka por jong Moses haba ki lepop namar lada ki briu ki lepop lada kim pla ki pop jong ki kim kenya kim kriam ka ba theo ya ka jingyap jong Jesus Christ ya uta briu la jupnya bala julen themau kum taru yaki briu anda u Jesu unwan haka sing ka baar yaki ba sem la pla ki pop jengki ha shwa ba kin yap yaki briu yaki ba sem la ma ba ki pop jengki ki bam sem la thu lut ki pop jengki ka ba ki it man le ha kman jong u Jesu Christ molo unong ya sai habden ya uta u briu on penyap haka jingwan ka ba arsin jong u Jesu ba namar ba ula nyau ben la nyau bam khoj ya kata ka snam ka jingyap jong u halor ka dingna kum ta u blai u khot ye pibat yanga lamba kani ka kubor bangin pai sha u Jesu bangni i u kum ta khon lam rot jong blai u ba yap haka jaka jengi u bla yap ha jaka jong kita ki blang ki masi kertong u bla yap ha jaka jong ki lam rot u Jesu ula yap yap li yangi da ka jingyap jong u khanang ba on pen im ye pibat inga na kani ka perthai kabale lamrau ini ban lepom la don na pedeng jingi ki brang lepop menta la don na pedeng jingi ki brang hap hakani ka jing pensitom pai she u Jesu menta pinyo e ka jing siuspa bat pinyo la im na ka jing sha penjot ka ba krau bar ka ba shirkai ya kita ki ba yuroi ya kata ka jing i ka jong blai ya ka ba ula it yo khon chu ban yap na kam ta ki pop jeng pi bat jenga don ka jing kan men ye pi bat inga ku ki parlok kani kam dei ka khubor jeng ka jing pan rem kani kam dei ka khubor jong ka jing kran ben yano handai ka khubor jong ka jing i jong blai namar kata u blai ula i yangi da ka jing i ka bom jukut bat simla benot ban ai ukhun ba marwai jeng u nang kong yanis iwe nyau ka Bible ka ong Henry ladangi ya hakata ka jing shai kumba ulang mo u hakata ka jingshai ni don ka jinges lok lempar lok hi barkas nam u Jesu u khon jo u kapan khoj yangi na ka pop baro ka Bible ka hitu ingi kadon ka jingkermen ni wei pe wei ni ki bala ya ha ka jingdom hare mentang ngelatip ya ka jingsisa balangi ya menta ha ka jingshai ka ba u Jesu ula yalam ye pinga sha ka jingshai ka ba krautam da ka jingyap jo u bon spa yangi ngiru ngindon ke jing selok lempar lok hi ngidon ke jinge dai ke bajan bat u Jesu bat ka snam jong u Jesu ka pen khoj yangi na ki pop jingi baro na baro ki jingbit ngit jong kani ka parthai na ki jingkwa brai jaka ki jingkwa jaklia jaka bat ki jing sngob ha jaka bat ki rongpong jaka bat ki jing le jong kari ki parthai da ka snam jong u Jesu on pen khoj bat on map ye ki pop ki jong pi bat ki jonga
Rom kalong beprak khot ke banang kong kong namar kata don ke jing penrem ya kita ki ba ha Christ Jesu ki bom yat kat kum kadro handre ki ba yat kat kum mensim don ke jing penrem ki briu ki ba yat kat kum ka tin ke jong ublai ki ba yat kat kum ke jingalam mensim ubaya lam niki sya kata ke jing phla ya u Jesu lama ke jing yap jong u ba on pen imot on siu spa yangi hari ya kita ke berang bot ya ke jing kwa brai jong ke perthai karon ke jing penrem hari ya kita ke bela priang ya u Jesu ha ke jing im jeki u blai on pen kesan yaki namar bakila priang ya u Jesu ba u blai un weng no ki pop jeki ba un bo ya haki un pen kop haki da ka hok ke jinglong hok u Jesu Christ ba kin kop ya kata ke jan kop ke ba thamai jong ke jingim ke ba thamai da ke jingyap u Christ halor ke ding phna ba u blai ong anam kan mau shu ki pop jong ki namar u Christ ulai yap halor ke ding phna ban pen im ya ke ne ke perthai ke ba pop namar kata u Jesu u it ya phi bat enga compare kan no ka pop ke bangila le u Jesu ula IT la ke jingim na kam ta ban siu spa yangi iwei pa iwei Hagapor ka ba ublay ula tau ya ubriu ula tau ya kan ke perthai but ublay ula don ke jingtmu ka mangi imene nadu bempat seng no rim ya ke perthai haba ublay ula perkhat la da ubriu hab se ka pop uni ubriu un yap no amran jikir men shu ya u but ai ba un yap no but ublay un tau no da wei pat ubriu lani un tau de ki wei pat ki jing tau namar ba une ubriu ula hab se ka pop Henry u Jesu u ong ngakloi ban sim haka jaka ju ngakloi ban yap haka jaka ju briu ula dei hok ban yap manga ma phi ngila dei hok ban yap Henry u Jesu da ka jing e ju kloi ban ai la ka jong ka jing im ula e ka khet ban ju but ula one here shikane ka perthai haka jinglong briu kum ma phi manga ba un singuk thu e ki jing siam jingi un singuk thu e ki jing tlat jingi heren la ngi phai se u Jesu nin siam ye ka bor ban job ye ki jing e bar ki jingale haka ne ka perthai ka bor ka shong haka kti ki jong u Jesu wan se u Jesu un ai bor ba un yarap ye phi ba ki pop ki jong phi jonga ye ki pop ki bangila le haka jing im ka ba mala ka sngi habangi wan se u Jesu ka don ka jing kermen ba u Jesu umam ba open ko ye ka pop baro ka bala bit haka met ka jong ni ya ka bala pentingit haka jing im ka jongi da ka jing yap jong Christ ba ka snam jo u ka sai ye ki pop jini baro Badon ka jing pen kesan ya uta unong pop kum ba simla le e ka no ka basniu namar de ta na ka jing it ka jong Christ ka bala ban siu spa yangi amdon na ka no ka bala ban thit ban siu ka dor jong pi bat jonga hera de tang na ka jing yap jong u Jesu ka bala ban pen im bat pelat yangi iwei pa iwei wan je u Jesu ko ki parlok ki para bangai ki bahaya ngasem ki bayo i ki bapet ya kan ka khubor u blai u i ye phi hadu bola IT la jong khon ju bo un yap ye pli ha ka jaka jong phi bat jonga ngim don kam shu ban kenya ban krem ngim don kam shu ban thit ki blang ki masi la don na pring singi ki blang bot ye kan ka khubor kalong rot na ka mata ka jong phi bat jonga to ai bo blai un kur khu yangi ka bangi pen sha skor bangi pen le jingmut ha kan ka khubor to ngini duai ko pa jingi ba hapneng Ni ai ngộ ye ke jing it ke ba mayan ke jom hei ni ai ngộ ye ke jing it ke ba mla ban mudur atrai hado ba mila pha ye khon je me Jesus Christ ban yap ha ka jaka jingi ha bangi dei ban yap no han try mi shim mi ki pop jingi la don ka no ka pop ka barang don ka barang sno ha ka jing im jingi iwei pe iwei try da ka jing yap u Christ ni wan hajan jom hei ba on sai khoi ki pop jingi Bar ki pop jong ki parlok ki jonga ki ba sngap ki ba pe ye kan ka khubor try men sim ye ka pop na ki mentap haki da ka hop ka jing Chris ba ye ka jing im joki on thau thamai ker khu ye iwei pe iwei na pedeng jong ki atrai ba kan ni ka khubor kan long ka jing ker khu bar ka jing men toy nam ta jong ki bar kin wan kham jan cheme bar kin yo i ye la di ba ka hop jing ki long tang ka jan jot har ngi kwa ye ta ka hop ka jing long u Chris pantap ye ka jing im jing iwei pe iwei Kerkui ngi try hadu bangin yo sneu biang ye ka wei pat ka khubor ha ka kerte me theng tam u Jesu ngi dwai amen Kwa ban kat swabhav ye phi la shai ka jan met nam ta ka khubor ka balai but ka khubor ka ba
อันยาสามหับเพลงจึงยิละชายก็ได้ก็จึงอุเพรสก็จึงยับบัดก็จึงมีปัดตากันเราบอกว่าอันยาสามสิ่งยิละชายก็จานเมียตัวเบลนกระคูตัดอันดังเงี้ยแชมปัดละชาย